mengandai ke member trong ketangga komiti tai pupo YouTube badari tilingdo stay berkapor trong masalah pensayui hagi komiti ke paper ni syong banyamir banyatai ban penbiang ban penbet kata ka anro ringkat bagi nong elam trong kesengkasi ringkat bagi nong ikai trong school ba nehu batru kinong yasad an di bapau trong jela ka jongi kekeren saya kedar kata ka anro shibenta ko om bay ka shimjat ka shimkhom dei ban penne ban pensa na ka kenthai henry ka basnosi parari ba e om mga ben mga kentho habayeng sakhi kitao ni hapan pensya yo pajba obalului ubasya yalam bakla mi kinong san perthei jogis nong yalam chat benriu na kinong na ki seng san perthei hagini ki si ki bementa kiong sarat ya ka ai chat ai khom sale yu anu shirang ni na ka kenthai kiong sarat ya ka kom riti dostor kadai ka kom shimet kiong mi isa ka tu video ka bagdam shimi agini ki si oh kiong shalom tanga shalom dan sang hanong kendong dan sang hato kinong kendong kidai kita tikso kinyao hato kinong kendong kita jimerat semua obahiwan dan keren po haduk katu mangilai kinong kendong idang tip kalekai meika penpoi pu meika minam tip kalai purom meika idang tip mangilai kinong kendong ngidang tip kata ka ai thau kliang ngidang tip kata ka banhiar siliang yo lesi kinong sor kim tip kanai parari ba e kita gidi tangginya pembang election ngan keren da jaga jing shisha kajai petreu kajongi lada angi bakla to tip ya kani kowe lada kalem kidor barkur Kinyeng kidor barka hamtakan kiu kasang kama haga jaj penriu kasigara waklum leka ye gani gawe ban lada upad ba utibet upad ba jamanong son constituency lada di Punjab ya ka badariti bakan lejam te hayin dorbar korbar riti kane ka jingkular ka jonga bangimra baya ka an ka patikna day bandon ban penne ega shimjat shimkong naga kenthai baka burong ganai cheka nong son constituency ka wan ra ega ni ban yada pateng ya ka yonong jong ka jai benriu housing lightly kita ki mau bersiu ka ktin ka thelit ka ktin ka khendau bat kakur ki batenrong ye ka jaj benriu ka jongi ladangi bakla parari ba e nilayoi lupai ka ting senjor kin sa kelon hi kram bakade ka shibot ka jonghi ka bala ban penskem yakini gi lightly gi mau bersiu sa shibenta jo ka khasi linis bel ka bangang layo banya kren banya tai ka kopor kapor ke jinglong CM jeng ba shela ngasungau ken mau burom ye don lang ha ke jo ke ni rinsan ha ke gi por banwan ban pensyayu pajbak ka kren kumne nam don ye ban persya ye ka jingi ke bashisha jongno re jongno baru no jaj ban riu ta mangadon ban persya ye ka thma ka menshwa ka de ka bajar minta ka day ka bapau lingba ka shongman ka bau minder sisi uwan ban yer tama ya ki kenthai kasi ban shim ka bu ban le business sa ka ri ka jongi kata ka bil ka om kano ka kenthai kasi ka ba shong ha kyu minder sisi kam day shu ban shim ka bu na ka jinglong schedule tribe namar ngiyui haga jingya nanti jonga bakasti ngila poi shajan ke hills haga por manam tnem magati doyong lawan kini kita khar ki bati doyong ho ki tris mat tris thing yabi itu tau try kwari ai sindan yu bolong sordar sangata ka kwari nanta bane yelo samla sabaka khon sangata try kwari yo senong sendan manlong upar sa kurim ulong batyo bandrung akam rathya krok Shashna
thei kasi la tem lut ye ka spa ka phong badot tiga bang akon pen kala kerteng na shaladi handalai shong tang shi snem asnem ukit bak ye ka spa cho ka yen but ondali IFIR hu pulit habau pulit ukli kai ka kerteng jong ka ulok jong phi nango kashnong ka jubab ka bagi pulit yo ongki uraju ramu kanta tang ka kerteng mentiap nango wan mentiap ketma ka jaj penriu ka syaiya tma syari boy haslong ki dan kumita mikis hajayau dan laban dan ukar muslim ubala wan syong lok lainut sawat namar kanyang jong u kasya kawai gade galok kasi lainut kidai kilok dakar shim kabu daga ba shim lok ke ka kasi lese kadai ka jaj lindo nong lai teng teng kadai tang ka nong syakri ka bawan teriyim syong lok ma ya ka yaki kun bayo na kini ki lainut ru kibere ki lok dakar I lut no judgling do nong laj banyo ban shim kabu na ka jinglong shell tribe bat bane business sari kasi kabade ka thma kabaga judging riu ka sha banyar khong bara nong ston ngim don ngom bitagi kes ship da mau nang ne po shalam legend saki dagi kmat la jong ni yoi khong no bagi kentai kasi ki yada yang mender sisi ki ong lok jonga upar lok jonga na po shalam gade ukes yu basa po shalam sobar hagawai kasi ngi shongkai wong kong badan bi ngala dep kam jam nimyo ondan ni lepat susam ban khenran tang yang tu dakar bu wan ban seng thoti mangte po shalam ni daga kentai kasi ko ong ulok jonga bat dam ban kaki kala yau tau kena kesiu na shalam balada kila shlan bakila nut na shalam ngamtip lanu tambang atip kan boy kapor baya ka yo nong sonru kin sa nut bat kin sa shlan bat kin sa karoi banwan ban kni ye ka kai ka pateng hanong son daga ba yatma ban shongkai ye kan thai kasi larau pai bau ibet yang ban long kom ke MDC kani ka dai ka wei ka an ka bagi don kam ban yada ru ye ka pliang ja jong kun ka briu nyau trap ka ba sha yatma na ka shongka shongman na jong ki kin thai ki dai ka jan sha ka burang ban yada ye ka jan briu kasi ki rangba ki dai ka spong ka ba mot ka jing ke kli na ka banta ka jan briu na ka banta jong thi ki rangba usenyang ban hai yu ngal de bano kadai ka bangile tai ngile mer ngile pen bai pen biang ya ka klandel ha ka ba kren shai kidar pen ko bori ki don parkur ya ki rang bakur ba ki jaj ki badan hari kasi dei bandar register hapo district council ba ka ta ka kala ka an ka batikna